Sesian pang ai kublai nam to jong pi barok man parabi changa basutna ban pe gani channel ga tin len tip nang way to heaven ublai gi jing su nya bun ku ku do gi jim gi jong pi ublai nang ai body gi jim gi pi pinang yai san pinang yai kiu kan tam ne ublai nang ai body pi gen ba pinang la chu gen ba nang yar ham ha gi jing em ka ba kan jam sen te ha gani a por ga ta adan kan lemar ngi tin gi jong blai ba ngi dan kam ni sngo boro boy ki tin jong blai nam ka tin jong blai ka ngai tin jika jing im ke tin jika jing shisha kadang ya ka jing shy ka bang dan kam borobor ya ka jing shisha ya ha ka jing ke jing dan kam borobor ke jing shy ha ka jing ba nang ba kum na bagi la smart ba kum na bagi dan kam nyat kum na bagi dan kam bang im te ha ka ni ga por gom tanga dan lembat nga ban sam na ka tin ke jom le ya ka ba uplai u ong kum ni na ka kitab Genesis na ka lang balai ko khali ba khandai ko ong kum ni utrai ba uplai ula khat yo Adam bat ulong medan syai kan ni ketiga ka apa ketin ke jomle ka bang aku amkan hak ni ke sini ta ublai ukhat bat uong medan syai ublai ukhat bat uong medan syai balai ba ublai uwat yo Adam balai ba ublai ukhat yo Adam na pitep ka Bible kai tho ngi ko ki pra baca nama u Adam ula ja no nama lu Adam ula ja no naka present ke jong play nama lu Adam ula ja no naka jingi i ke jong play nama Adam ula ja no naka jing sumar ke jong nama Adam ula ja no naka jing ker ke jong play balai nama ka Bible ko u Adam ula ringkang ka Bible ko u Adam ula ringkang kabun ula pet no sejingai nak to ka jingker ke jong blai ula kentni no sejingai nak ka jingker no lane ula late no shalendet jong ka jingker ke jong blai kabun ublai uang ba ko Adam medan syai medan nama ba u Adam ula ringkang nak ba ula lepop ula ringkang ya ka hukum ko jong ublai ula te ya ka da ka hukum ya Adam ula bu da ka hukum ya Adam ula ke da ka hukum ya Adam ne Adam ula ringkang ya ka hukum ko jong play dinak da ublai uang syai medan kabumut kapop aba ngile aba ubre ule e kapop aba kapop ngile e ka jim ka ha jim ko jingi kabun kapop kai lam bakla no ingi kai lam jingai na ingi na ublai bat ublai umi i shu ngi kabun ngi jano na ka lenti ke jong ngi jano na ka present ke jong ngi jano na ka jingi i ke jong ublai nak da ublai uwan na ka khet ke jong uban wan wat ya u Adam bat uang medan syai de ko ki para bi singa hadu kat kini kisi mentar ublai uwan bat uwan ban wat nam ta jong aja pi de nang ta ka Bible ko omna ka baro kila le pop baro kila le pop kila do len ai ka buram ko jong pe haba ka perthai baro kila le pop kilang kum da ka perthai baro kila jan na ka present ke jong ublai la jan na ka ji i ke jong ublai uji sukus uwan na beneng bat lawan ban wat yang ai pi uji su uwan banwat yang abat pi larang ipet naka tin ke jompe naka gospel jong Lukas naka nang ba khat khandai naka pot go shpo ko ongre na ba khun ubreu ulawan ya ka ban wat bat ban penim ya ki pelajan pe kabun ukhun ubreu uji sukus uong ngalawan ban wan wat ya ki pelajan bat ban penim ru ya kita berhadan apa yang ketemu jong kecil. Teko kita berapa? Kemudian ublai uat yang ai pi borobor ublai ukhat yang ai pi borobor ko kita berapa? Kawan nama bangila ngila jano ngila sakmano na kadenti gitu. Ngila sakmano jengai na ublai. Nama kakin ke jom ko angkula na ka kitab Isaya. Na ka kitab Isaya na ka nang ba sanfna ka ka ba ar ko angkum ni. Henry kijing bam hok jompi kita punya klat no hapreng jongpi bat ublai jongpi bat tipop jongpi kilaka eka khamat jongu napi kadba on sungau pi kapop ka jingwa mohok ka jungi ko ki problem kalaka no ya ka khamat ka jongle nama larang ile eka pop ublai isu yang ai pi inte nak ra haba men bau adam lale eka pop ublai uat yo adam on syai medan ko adam syai medan syai ko adam uat yo adam but umyo sngo shu ya ka ktien ke jong adam umyo sngo shu ya ka jing doi nama ngana pi ko ki larang ile pop ka pop ka jing doi jing kampo shu ublai nama ublai ka pop ka pun sekulut ya ka skor ke jong ublai na ka pop ka pun ka te ya ka jing doi ka jing jing ya ka jing kuno jing shu ublai kam ju ai lat kan poi na ka pop ka sekulut na ka skor ke jong ublai kum ta ko ki prap jangan oi pia kan ko ublai uat ya pi nama ublai utip pi dan apa lagi sakama
ublay uat balay pite ba ublay uat epi na ba ublay uit epi balay ba ublay uat epi na ba ublay uisin epi na balay ba ublay uat epi pite na ublay udon kam epi ublay ukwa ban ibu epi haka hima ka jong ublay udon kam epi na pide ki khun ki jong pide ki khun ki ba it ki jong pide ki jing tha ki ba kodor ki jong ublay na ta ublay uwan ban wat epi ko ki pra te hakani ga singi ka ba mtangan ang epi ko ki ba ublay uwan ban wat epi ko ki pra bi ai ba in phai sha ublay in phai na sha ublay na ublay wat ya ka chi em jong chi na la da ni le ka pop ko ki pra ja ni chong ni khlat na ublay bat ka pop ko ki pra ja ka ya ka khmat ke jong le na ta bun ki breu haba ublay khat haba ublay khat iki bun ki breu kimla ban phai sha na ma ublay mal ka pop ka don hapo jong ki bat ka pop ka sin siat ye ki te ko ki pra ja ka tin jom le ka ong shu shu na ka kitab probot na nang baning kon khat ba sa ka ong ne namal ngala khat bat phim tre nga kener la ka kti bat amdan maksudnya boleh ngim tre nama beliau ka pop ka khanglat ini ni kwa bangin le sha ublay ni kwa ban phai sha ublay ni kwa ban dam sha ublay ni kwa ban dwai ni kwa ban im ni kwa ban ngai ni kwa ban bot ublay le ngim la nama ublay nor ka pop ka khanglat ya ka chi im ka chong pi ka pop ka pnya khanglat na ublay te na ta ko ki pra ka pop lada habang ngile ka pop ngiring kang ya ka hukum ko jong habang ngiring kang ka hukum ko jong le te ko ki pra jeng ni tips kam ko chim ko jing ba ngila jan na ka present ke jong play ko ngila sakma lenti ngim tips shu se ni dan ngim issue elade ngim tips shu hangno bangi dan ke ai ga gm ko jong ngim tips shu ka gm ko bakum no ngim tips shu shano ka nyalam ka lenti ka bakum no ka bangi ya ngim tip ko ki pra nama boleh ka tin jom ka pop kala penmat la ya ki khmat ki jang aku champi ka pop kala penmat la bat ka pop kan kala te kala thum bat haduk ka a ka pus khu shu ini ba hang nong ni dan na ba ka pop ka dei ka jingdum ka pop ka dei ka jingdum ko ki pra ba andai ngan ong pi ko ki pra habang ni ya bat ublay ulong ka jing sai ka bible ko ong ujisu ulong ka jing sai dah pengiat bu uji sukses ka bible ka tin jom le ka ong kum ne nakam ta jonga pina ka gospel jong Yohanes nakal nang bak phra ka bak khat ka ong ne anda kum tau jisu lai thu khana pat haki uda ong ngalong ka jing shai jong ka perthai uta oba bot yanga unom yat ha ka jingdum hendai unyo ya ka jing shai jong ka jing pi uta oba bot yanga uta oba bot ya uji su banget ya uji su unom yat cha ka jingdum ne unyat ha ka jing shai jong ka jing na uji su ulong ka jing shai te ko ki pra jangan ang pia kani ka pom ta uji su khat ipi sha ka jing shai ka penyelam ipi sha ka jing shai ka penyelam ipi ka jing shai ka jong u kana ba pinum jentut no hakal jingat lenti ka jong pi kana ba pinum bakla lenti no nama ko ki pra bi janga na dan ka lenti ka ba ubre uyat ikum ba ka bet ande ka ba ko jong ka kalong jing yap ong ka krin jom le probab khat sau khat ala kren ya kata bau kedan kelenti ka ba haba perkhat haba pej haba bisa kat ngो jing perkhat jong brio tolong ka ba dei handai kat ngो jing bisa ka jom le kam ko bri nama kalenti ka ba ko jong ka dei ka jing yap te ko ki prab jang ka bana hakani ka pom ta ublai u e je pi na ta da ublai kwa e pi ko ki prab wan ban khat e pi wan dalati wan ban hiar banan wa e pi ko ki prab men ba ublai ulai i ki khun israel hakari ijeb ba ki khun israel ki dan deng jong ka jing len hapren jo ka jing chitam ublay ong yang moses manga hingan wan hiar bat ngan wan yarap ikingan wan bat pelai ki te ko ki pra ba ublay ui i ka jing len yar ka jong pi yo sngo ki jing o jing jinjar ka jong pi utip ya ka jing jinjar ka jong pi utip ki jing ile jong pi na ta da uji su wan ban hiar na ka khet ke jong u shakani ka perthai bat ulawan ban it ya la di halo ka ding na ka ding na ko ki pra ba ula pelai do yang ai pi te ko ki pra ba ublay khat yang ai pi kadang kam sutang gen yang ai pi begin phai shu ublay gudang khat hadu kat kini ke simta ong wan changa pi ba ki ba thai ki ba khyak ti ong brat ki jing kit ki chafi paro ki jing khuslai ki jing entertain ki jing shopping ki jing kuldu ki jing pang jing ong brat lo shu paro don ai pi ki jing ja thai pi la pi dan pi thrang ki jing ja thai ba pi nyo pi kwa ba pi nyo jing ja thai pi dum ka man brat ki jing kit ki jang pi paro
IT no au chi su un IP ke jing lai lut ka ba shisha ko ki problem un IP ya kata ka jing lai lut na ka pop un IP ya kata ka jing lai lut na kata jing ki ba khia ki tu pi un IP ke jing ja thai ka ba shisha te ko ki problem ja kani ga dei ka tin ke jom le ka ba kran nam ta jom pi ublai khot pi namal ko ki problem ji sisien ni ru ni la le ya ka pop sisien ni la em ha ka pop sisien ni la ya ka pop ling ba jong ka pop ni la long ki la ya maka Bible ko ang me naka sithi po sithi episodes kanang ba naka khot ba ningkong teter ka ang ne but yapi ulapun im haba phila long ki ba yap da ka jingring kang bat ki pop ko yangi ulapun im namal ba mun sisi ni la long ki ba yap ha ka pop ka tin job ka ang shugum ni kang ha ki ba phila ju ya munno kat kum ka rukom jong ka ni ka porthai kat ba kum kat wakum usim ke jing sinsyar kesun jong kata ka mensim ken ka batrai menta hakikun ke jing bangko pe sisian menno nilai bakalan oble nilai bakalan lenti no nilai persyai ko man jomble nilai ringkang ka hukum ke jomble hande oble ulong badap ka jing ai ula pha la jong kun jong wan yap nam ta jong jong pi bat so stem ban punya sut beng yang ni namal ko ki pra bang ha ka dekat ka ba pra la ong kum ni ong da ka jing ai la pun mp da ka jing ken kataru om napi ka long ka jing ai oble kum ublai haba ulai i yang ya ka jing plak jing ulai i jing bam la ka jing ula ai la ko jong ula ai nam ta jong pi ha lo jong ka dik na bat da ka jing ai ka jong ukit la pun im yang ai pi ngi dan ka man ta tambang chu ko ngo ngi chu nge ngi chu bot ngi pudiang i uji su ta ka jing da ka ngi dan ka man i no ki pro ngi dan ka man wan sha uji su nam uji su khat e ka jing te ko ki pra bi cha ublai nya bun ku do e jing ngi chu pi kan ma ko ki pra bi cha ublai ong i adam medon Syai medan ko adam ublai uwat bad ublai uwat ya yang ai pi ro hadap kini simta ublai uwat ublai utip ya ka jing em ko jong pi ublai utip ya ka jing bam na ka chu pi ublai utip ba pi pilan ja anak na ka linti ka jong pai te na ka da ublai wan ban wat pi ko ki pra ba pat ko ki pra ba kani ka dika si ka ba pi pin e no kita ki jing bam hong ka pi pin e no pin ka la ka ba mut na ba pin wan choi ban am trai ngam ni long ko balong ukun sarang auria men ba ukun sarang auria ulale pop men ba ukun sarang auria ula pet naka yeng ke jong pa jong men ba ukun sarang auria ula le so bhala le auria ba kani ka persai bat ula ngap ula hap haka jing tun haka jing nam sne ong ka tin ula lut kai kita ki spa ki phogo jong bat ula so thu ba ka ji im ku kala jot ya hakum kata ka por ula kan mau so yo pa bat hakum kata ka po ula ko jing mut da ka don ka ba kala ka ba mut ula phai shala ukpa bat ula le shala ukpa bat ula penrit yala di hala ukpa ula ong ko pa ngala le pa pe ula penrit yala di ong lada kam i bet chenga ba men kam ukon ro ai ngal long tang usyakri u chong baik kata kade kajing penrit yala de kata kade kajing pendem de hende ukpa jing ba hamne ulang badap da jing e ula kloi ban kudok lak loy ban kudo syaban pan ma lak kudo kemud lada ngila kod jimut bangin wan syau blai ngila kod jimut ban pan ngila kelak ka bamut blai la de ma yang ai pi hak de ka por hi ka ba pi la kod jimut ba pin wan syau blai kam dan kam pi ba pi pin wan ha blai ba pin ong ko trai ma yang ai isen ai nga em hak tu ka klimat hak tu ka jaga ka ba pi syong hi pila de ka pila ja sontu ba pila bakla ja sontu ba pi dan kam jingkalamun ja sontu ba per khat ba pin wan syau blai hak tu ka klimat hi blai la ma kadang kami setang bapi pinwan syau bapin pendem bapin ong ko pa to ma dan ka ban duai ya dia ko ki pra dia dan ka ban duai nama kani ga dei ka por ko ki pra dia ka bangi dan kam ban wan nama uplai ukhat yang ai pi uplai ukhat yang ai pi nama balai nama uplai i yang ai pi ko ki uplai umman ka wer ko mensem kan jat na ne balak kin po saka jingkla pun kon ba uplai ukha ya balak ban yalam syakta ka hima ga jong nama you know uplay ukwa ban bu ing ya ka hima ka jong nam ngilong ngim de ki jong ka ni play ngilong jong ka te ka beneng bat ngilong ki ba na sha te ka ying shong ne de ka de sha te kam de hang ni jena ta uplay uwan ban wa ya ngai pi te ko ki pra yang an pia ka ni ka pon ta i no ka la ka ba mot bat pha sho da it ya la de ko ki pra ne i no ki kam jak ne ka jong pi nam to tep uplay i ne pi na ta uplay uwa ne pi to nak ta ka bible ka hikai ni kong to wa cha pi ya ka hima ka hok ka jong ka haji umtingi ni ru idan kam ban wa chai ki jong uplay
de yala ka jong kamba ublei lawan ban wat chwa ngai phi chwa ba ngi ngin wat yu lawan ban khat chwa ngai phi chwa ba ngi ngin khat yu tinang dara ko ki pra ai ba ngi ngin wat chwa yu ublei chwa ban ye ki ba ngi dan kam ngin wat chwa ublei tip ye ki jin kam jing ba ublei nya ban kur khoi ki jim ko jong phi iwe pi we ublei nya lap ki jim ko jong phi ublei na sle jim jong phi ba pinang ye san pinang ye shul ba pinang ye shet ham ba pin wan ba pin shakri ya ublei kan ma ko ki pra ba ublei e pi wan she utrai un ai pi ke jing ai un ai pi ke jing im utrai un kur khu pi utrai un ma bi ki pop jing nama ka tin ke jam le ko ba suk uta ubre bla yo ma ya ki pop ki jang ya ka ba utrai nyau chu ya ki pop nyu nama u jisu ong ha ka ni ka pol ron da nam da jong ki ko ki pa u pol kun kun ma ni ka sti ka ba as ki ko din na ko nang ba san ka ba nyau ka ok na ka ba khan nyau ka ong na ka ba u ei ba dan ha ku su long jing thau ba thamai ki pol ki ba rim ka do no mi kin jalan ba thamai te ublei khat ni pi ko ki pra bi ja ko ban pen thamai be ye ge de ge jang pi so sien pat nam kata ge je de kabla du no kabla rem no la ne kabla bakla no kabla dukut no la ne ngan kabla tengit no da ka pop kabla sakma no kabla ja no ne ko play so sien pat ko ban punya te ban punya song be pi so sien pat da ka jing i da ka jing ai ding ba u Jesus te hak ne ko pom tangan pi ko ki pra u Jesus u wan nam ta chong pi wan man khot ni pi ti ko ki pra nya kum no pin le hata pin pudiang ni pin kan tai kata kata ki jing jit ki jong pi ane ublei u siana medan ublei u wa ni pi ko ki pra na ublei u ublei kun ku pi nya pha se jing twai ko pa ji ba ham nang ai ngo me kan ni pom ta mi ai ka tin ko khoi ki jom ka ba nyau sngo ko dai ka ba me la ublei ba tap ta ka ji dei na ka ba isin ai ya ka ji mu ji ta ba me wan ban wa yang i ko tai sa nama ko tai memon ko tai ba ko wet ko kan chat na ko tai dei ba me kwaมันเป็น imengi ni di na ta ko me wan ban wat yang i ko tai ba me wan ban yalam yang i ko tai saka hi ma ko saka jing pun im ko tai ne trai bi ai kin ko ba ngir ngin jit ya me ko tai ngin snap ka tin ja me ko tai ngin bot ya me ko tai ba ngin pediang ya me ko tai ha ka ji im ko jong i ko tai nama ko tai la ngim pediang ya me ko tai ka jing chat ka ap ngi tai ko khu mai kini ki man pra bi chang ki ba pediang ko be small ka tin ja me ko tai ai ba makir ko tai kin ye wan phai chang ko tai kin ye wan pediang ye kin ye wan pendam ya de hak mat ka jang kin ye wan IT ya de ka macam ko nama ko tai ba me i ki ko tai ba ki la ja no si sen ko tai bi nama ka pop kala pen bakla no ki ko tai kala kum ko ta ka lang buat kala bakla lenti no ko tai bi kala yo jingbam ko pher wa phla kala li wa jingbam sakani ka perthai bakla yo ma di kita jingbam sakani ka perthai ba kata ka perthai kala ring pa ki ko tai ne try ngan dry sim ko ta hak ni ka pon ta kum khun sang au le ko tai oblawan phai sam ko tai kum ba mela kedep ko tai bi yo ko tai ngang skem ko tai ma me men kedep ko tai ye ki men sim ki jame bangai ki jame ki wan phai sam ko tai kur khu ma me ko ba ya kan ni ka por ya kan ni khidmat bo ko tai ngai ting ko sim kur khu ki ko tai bina ai bo ki ko tai bina bakin la ko tai ma snap ya ka tin ge bakin pediang je me ko tai bakin phai dang sam ko tai kur khu ma me ko por sa baro den chi su tai ublei nya kan kur khu ye pi ko ki pra bi chana ublei e pi ba du wang sian la pi dan ublei u wa ni pi bo ko ai ken ba in phai bakin pendam yang ti hau tai amen